Mynta ka sngi ka seng ki trai kali truck bad ki driver truck jong ka South West Khasi Hills District, ka Meghalaya Truck Owner Driver Association, ka la hiar ban noh synñiang da ki jaiñ, ki nep ryngkat ka song pisa sha ki lanot pluh ïing ha shnong Kynsohsan Ranikor, kaba la jia ha ka step 26 tarik Rymphang 2025, kaba dei ha ka shnong Kynsohsan kaba hap hapoh Ranikor Block bad ïa katei ka ïing la tip kum ka ïing jong i Kong Deborah Thongni bad u Bah Twinkle Pahsyntiew, kiba don kumba phra ngut ki khun kiba shong ba sah ha katei ka shnong. Kum ka seng MCTOTA, ha ka jingïalam jong u President Bah Robin Singh Wahlang ryngkat u Secretary Bah Phailander S Thongni, ka la pynpaw ba kam dei ka seng tang jong ki kali, hynrei ka ju kner ruh ïa la ki kti ban noh synñiang sha ki lanot kiba jia kino kino kiba sngewsih, kiba ktah ïa ka imlang sahlang kum ka jingjia ïa kane ka longïing kaba la duh noh ïa ki jingdon jingem jong ka ïing ka sem kiba la shah bam duh ha ka thylli ding. Ka seng ki trai kali truck bad ki driver truck ka la pynpaw ba ka jingwan noh synñiang jong ki ka dei lyngba ka jinglum ïa u synñiang na ki para dkhot ban pynmih fund, hynrei ym shym la don kino kino kaba bei pisa ïa ki, hynrei ka dei beit lyngba ka jinglum ïa u synñiang lyngba ki para dkhot ban noh pat sha ki kam leh isynei. Ka sngi ka jingjia ha kaba nga shah bam duh ha ka ding ïa ka ïing ha ka 26 tarik. Te ha kaba nyngkong eh nga sngew ba nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba na jrong. Kine kiei kiei baroh ka shong ha ka jingtynjuh jong ïa nga. Namar ka ktien ka ong ba ïa uba nga ïeit nga sneng ba nga sympat. Nga sngewsarong ba U Blei u dang tynjuh ïa nga. Bad nga phai ha ka liang jong phi kita ki seng. To ngam lah ban jer kyrteng ïa kata ka seng kaba phi dang khot mynta, hynrei ka jingkyrkhu nga sngew ban ai lang ha phi. Namar da ka jingleh sbun bad da ka jingleh bha jong phi ba phi lah ban ïarap ïa baroh kat kiba shem lanot, kiba shem jynjar, phi don ka mynsiem ban ïarap. Nangne shakhmat nga ngeit ba kata ka seng jong phi kan nang kiew shaphrang, kan nang kiew artet, bad U Blei ruh un don lang ryngkat bad phi. Bad u nang kyrkhu ha ki lynti ïaid jong phi, la ha ka business, la ha ka bylla ka sngi, la ha kita ki jingmutdur jong phi ba phi thmu, ba phin ïarap ïa baroh kat kiba shem lanot. Te na ka liang jong nga ruh tang itai ka ktien, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Kane ka dei, ngi ainguh ïa U Blei uba la isynei ban don ryngkat lem bad ngi ha kane ka sngi, ba ngin ïoh ban ïadon ryngkat lem bad phi khamtam hangne ha ka shnong Kynsohsan. Ha kaba nga sngew ïa ka ban ai khublei na ka bynta u secretary shnong, wat la u rangbah shnong khlem don lang mynta ruh, nga ngeit ba ïa ki nongïalam shnong baroh nga sngew ïa ka ban ai khublei. Kumjuh ruh khamtam ïa phi kum ka ïing ka sem kaba ïakynduh ïa kane ka jingshem lanot ka jong phi, haba ka ding ka la bam duh ïa kane ka ïing shong ka jong phi. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba u dang lah ban pyllait khamtam ïa ka mynsiem jong ki briew. Te ngi wan na ka seng Meghalaya Trucks Owners and Driver Association, ka seng ki malik truck, ka seng jong ki driver truck kiba ju ïaid man la ka por nangne shathie sha Nongjri na kane ka jaka ka jong phi. Te ngi dap da ka jingsngewsynei haba ngi ïohi kito ki media kiba phi la pyni hapdeng jong paidbah jong kiba bun ki la ïohi hapoh jong ka ri Khasi jong ngi. Te ynda ngi la ïohi hangto na ka liang jong ngi ki katto katne ki nongïalam jong kane ka South West Khasi Hills, ngi la ïa phone, ngi la ïa contact iwei hadien iwei ba kumno ngin, kum ka seng lada ngin ïarap ei ei na ka bynta jong ki ha kaba kum kane ka por kaba ki kynduh mawsiang mo ha ka jingim ka jong ki, kaba ngim poi pyrkhat ka jia kumne kumba ngi long. Te mynnin shiteng sngi nga la phone ïa i khun jong i Bah, nga la phone hangne, nga ong phi ïa don katno ngut? Ki la ïathuh ba ngi don phra ngut, kynthup i mei, i pa bad ki khun kiba dang rit saw ngut, i ïathuh kumta. Te Te nga la kylli ha kata ka phone nga ong, kaei ka kam kaba phi ïakynduh emergency ka jingeh haba phi ïakynduh ïa kum kane ka jingjia. Bad i la ïathuh ïa ngi ba ngi khamtam ka jingbym don shuh ki jaiñ ki nep. Kaba donkam tam ka dei ka jaiñ ka nep ka jingkup. Kum ha kine ki por mynmiet ngi dang khriat bha sha kine ki jaka. Kumta ngi la pyrkhat ba ngin leh ei ei na ka bynta jong ki. Wat la ngi long tang ka seng, mo ki seng NGO, ki seng bhalang, ngim dei ki sorkar. Te hynrei na ka jinglah ka jong ngi kat i bor i barit eh ngi la ïakontak ïa baroh ki kat kiba ngi ïoh ïa ki para members naduh ki trai jong ki trok bad ki driver trok ba ngin ïa noh synñiang ei ei katba ngi la ei. Hapdeng jong ki nongbylla ki jong ngi mo ngi ïa wan bylla shane bad ngi la leh ïa kata. Te ynda nangta ngi la pyrkhat ba ngin pynthied kita ki jaiñ ki nep kiba ki donkam palat emergency.